Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka District Child Protection Unit Jonggamandia District Nagajala Karnataka kan 1 poi ha Shillong ha ka arpulai terik uyayong arajar arpusan ban Aiti ki arpu arngut ki Khynnah ki bana Meghalaya ki balasya ayalam sya Karnataka. On 1 Aiti ki ha office jongka Directorate of Social Welfare Shillong. Kat kum gajing tip balayo lum laya tu baki arpu arngut ki Khynnah kin poi shwa ha gohati ha ka por shipau statement stamp. Bad kin 1 poi pat ha Shillong ha kapor arsiteng no phai sngi. Kumban supen kan mau ba ha ubnai bladep arngut ki Khynnah ki bana kan ega jela. Uwei na ka snong lendem na ka thain pun ursla but uwei pat na ka thain nongstoin kilayap na ka daw ka jingat bi ha ka bam ka balasa ka batam na ka jing khawai holi ya ka bala pen poi ha hostel jongki bad ki don sa arfu arngut ki wei pat ki Khynnah na ka ni ka jela ki ba kempang. Barok ki dei ki Khynnah ki ba pule ha ka wei ka jaka pule ka bala tip kum ka Gokul Educational Institution ka badon ha ka snong ti ka gepura ka bahab ha Mandia District Jongga Jela Karnataka.